Ha ki sngi jong u bnang, u weng bad u ramhah, la don uwei u briew uba duk bad uba shem pap, uba la im ha kawei ka shnong kaba jngai bah. Ka tnga ka jong u ka la ïap noh bad u la hap ban ri khunrei lai ngut ki khun kynthei. Kumta u shu im kyndoi jakpoh da kaba leit thoh dieng ïap bad ban wan die sha shnong. Wat la ka jingim jong u ka long kaba tmang bad kaba marwei, pynban ka dohnud jong u ka hun ka tngen haba u ïohi ïa ki khun jong u ki koit ki khiah krat, bad ki la nang san ki nang plung bad ki bhabriew lymphuiñ kum ki nai khatsaw synñia. Man ka sngi u hap ban leit sha khlaw ban thoh dieng ïap, bad marwei marwei u ju kren ïa lade ban ong, ka pap aïu kaba kat kane? U ju kren khñium wei briew wei briew katba u dang ïaid ha lynti. Balei ki jynjar ki wan hap halor jong nga kum ki nambrap? U kylli ha la ka mynsiem. Hynrei mano ban jubab ïa kita ki jingkylli bakthang jong ka dohnud jong u? A naei ngan ïoh ïa ka jingsuk? Mano kein ban ïarap lem ïa nga? U jaw ummat wei briew wei briew hapneh ka miet ba dum. Hynrei wat la katta ki tyndung ïa ka dohnud jong u, pynban u ïoh thiah suk mynsiem hapneh ki jingphohsniew kiba kmen suda ïa ka mynsiem jong u. Ha kawei ka sngi pyrem kaba shit lehep bha, u la shongthait ha kawei ka trai dieng, bad uta u dei u dieng sohtait. Bad tang shipor u ïoh thiah ngai lyngai hangta. Ani sangsot u bapli, ynda u la kyndit na kaba thiah, u lap ba ka sngi ka la ngop sha lyndet ki lum. La shoh ka pap aïu re ïa u. U la thnum rangbah hangta. Ngan leh kumno shuh, ki khun jong nga kin sa ïap thngan, katba u dang pisa jingmut marwei marwei. Bad hapdeng ka jingpisa mynsiem hangta, u la ïohi pynban lai ngut ki kynthei samla ba bhabriew haduh katta katta ba ki ïeng ha khmat jong u. Hangta u la kylli, phi dei kaei? Ma ki ruh ki la jubab, ngi dei ka jingsuk. Bad ngi wan khnang hangne ban ïarap ïa phi. Ngi dei ki lai ngut ki shipara, ki la pynkut ïa ka jubab. Aïu phi lah ban ïarap ïa nga, la kylli une u briew. Namar phi kwah ïa ka jingsuk, kawei kawei na ngi ka lah ban ai kawei ka jingsuk shisien ai. Pan bad kan sa long ha phi, ki la ong ma ki kine ki thei samla baroh lai ngut. Kumta une u rangbah u la ong, to ai ha nga ïa ka spah bad ka ïing kaba itynnad, bad ba ki khun jong nga kin shong, u la ong. Khie leit, ki la pynbud, bad kumba pan kumta phin ïoh. Bad hangta tang shu dep kren, kine ki lai ngut ki samla ki la jah noh artat. U nongthoh dieng u la wan phai sha la ïing bad ha ka jingphylla kaba khraw u la ïohi pynban ba ka ïing ka jong u ka la kylla na ka ïing trep ka ïing traw sha ka ïing paki dulan kaba mynta. Na phyllaw ki khun jong u ki la wan tan bad ki la ïalam sha ka miej bam kaba itynnad, kaba la buh da ki jingbam kiba bang ba thiang suda. Bad ki la ong, pa, mynta ka sngi phi la wan dang shai. Ki la ong, ngi la thngan, to ngin ïa bam ja noh. U nongthoh dieng um tip shuh la u don ha ka rngai ne ka jingphohsniew. Hynrei ynda u la kyndit mynstep, u sngewthuh ba kane ka jingkren ki lai ngut shipara ka long kaba shisha. Kumta naduh kata ka por u la im suk im saiñ ryngkat ki shakri shakor bad ka jingsuk jingkmen suda. Hynrei ka don tang kawei kaba la pynsngewsih ïa u, ba kata ka long man la ka step ki nongkhrong ki wan ban pyndik ha ka jingkhang jong u, bad ki lok ki jor jong u kiba mynshuwa, kiba sdang ban isynei ïa u, mynta ki la kylla bishni. Ngan leit biang ban wad ïa ka jingsuk na kito ki lai ngut shipara, ong une u rangbah. Kumta thiaw thiaw u leit sha trai jong kata ka dieng sohtait, bad u la nam ïa kita ki lai ngut shipara, bad ha ka shi khyllipmat kine thuid kynthuid ki wan paw ha khmat jong u. Aïu shuh phi kwah, ki la kylli kine ki lai ngut. Phim shym suk satia ba ka spah kaba ngi la ai ha phi? U nongthoh dieng bapli u la pyrshang ban batai bien pa bien ïa kiei kiei baroh kiba u ïashem. Hynrei ki la ong, to koit kam lei lei, la ong kaba ar. Pan aïu pat mynta phi kwah? U nongthoh dieng u la khmih ïa la ki khmat sha ki bad u ong, to ai ha nga ïa ka jingstad. Kumta kine baroh lai ki la ong, khie leit sha ïing, baroh kan long kumba phi kwah, bad hangta ki la jah noh jar. U nongthoh dieng mynta u la riewspah bad u la stad. Ïa ka nam jong u la bna kylleng. Hynrei u lap ba kane lei lei ka la nang pynjynjar shuh shuh ïa u. Baroh kiba sawdong jong u kim sngewthuh ïa ki ktien stad jong u, namar ki long kiba bieit bad ba duna. Ki jingkren baroh ki shu long kumba bret ha ka lyer. Kumta u la kut jingmut biang ban leit ha kaba lai sien lai wad, ban wad ïa ka jingsuk. Lada ha kane ka kynti ngam ïoh ïa ka jingsuk, ngan pynkut noh shisyndon ïa la ka jingim. Kumta u dem bad u ïai dem pyrkhat kaei kaba un pan khatduh ban ai ïa ka jingsuk ïa u. Ha kata kaba u pyrkhat, ha kaba khatduh u la lap bad bak bak u la leit sha kita ki lai ngut shipara. Bad hangta u la ïashem biang ïa ki bad u la ong, nga la shem ba ka spah bad ka jingstad ki nang pynjynjar shuh ïa nga, u la phla, bad lada kane ka jingpan kaba lai jong nga kam ai jingsuk satia ïa nga, ngan pynkut noh ïa ka jingim. Hangta kaba lai ka la ong, pan ïa kaei kaba phi kwah, bad da puson bha pat shuwa ba phin pan. Une u nongthohdieng u la ong, ai ba kito baroh kiba sawdong jong nga kin long kiba riewspah bad stad kum ma nga, u la ong. Mar kumta ka jingsuk kabym don thylliej ban batai ka la hap halor jong u. Phi la pan ïa kaei kaei kaba dei eh, la ong kata ka puri. Suk uta u briew uba kwah ba kiwei kin ïohi lem ïa ka jingsuk. Naduh kata ka por uta u nongthohdieng u la im suk im saiñ, bad baroh ki briew na jan bad na jngai ki la ïeit bad burom ïa u. Te ka khana ka la kut hangta. Te paralok, ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka khana ka long, bunsien ha ka jingim jong ngi, ngi shu kwah rhah tang ha lade shimet, bad ngim ju pyrkhat lang pat ïa kiwei. Dei na kata ka daw kaba pynlong ïa kiwei sngew kumba ki bishni ïa nga bad ïa phi. Hynrei kaei kaba ngi ïoh na kane ka jingsneng une u nongthohdieng, to ngin long kum ma u, ngin pyrkhat lang na ka bynta ki marjan ki marpa, kiba ha ïing kiba sem, ki para briew bad ki para mynsiem.